Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Lumpung Yelekai District Level Inter-School Subroto Mukherjee Cup Football Tournament Arajar Arpulai Malapenyai deka Slem Trekam jong District Sports Officer East Khasi Hills kala Sdang ka arpo hundre trek ujilleo hanong ba Shillong. Hagani ka Lumpung lawan banyak Shim Bynta deki live kundai tri ki Skul jong ka district ba kinthop ya khat nyo tli ki kinho Yelekai jong ka under 14 ki khnash rang kat pratli ki kinho Yelekai under 17 jong ki shinrang kat bahakan yang ki kinthei kila dan tang southly ha ka bakinya kunya ka semi final ha ka lai pho tarik ya gani Lumpung la jupenlong manlo usnem ha keleng ki district ha shwa bakin wan ya Shim Bynta ha ka state level ka ban salong shen ha gani ka nongba bat ki kinhon ki ban khur ya ka nam la do kin sa sha jet ban mi khmat ya ka jilla sha ke international Subroto cup ka ba jupenlong ha ka nongba New Delhi.